Kubor nakaslem jong unong san Hima. Omduna ya kendru pulai ngut kibriu kilayap bada ki phongut ki weipat kidang ja Rngai hajalla Himachal Pradesh hadien bakila sha Jinglynshop na kajing shlei bad kajing tua khendo namar kajing jor palat jong uslam nalor kajing ya briu kala don ru kajing Julor jong ki mar ki mata ki basham dor saus pa Klur tingka laong ki khubor sarkar Kadkum kajing tip balayo lum na kilat pathai kubor laong batang Hamandi district ladon khat nyongot ki balayap kat ba khat lai ngot ki layap ha kangra hindriu ngot ha chamba batsan ngot ha shimla ki jaka ki bla shakta bha Hamandi ki dei ha thukna ha bak sayat bat ki than karsok bat dharampur jang kamandi ru kidan kajing Julor ka bajur bha layathu ru ba ki bayap kidan ru ha Bilaspur Hamirpur Kinnor, Kulu, Lahore Spiti, Sirmaur, Salon, bat ko una nalor kata palat chispa ngot ki brio kila mensaw hakaleng ka jaka sho da ki spatli ki yeng kila sharat bat khat sautli ki jingkeng kila sharong no ha ka kumjuru hado lai spatli ki jingri kan thop shi spa handru ku sautli ki masi kila shapan yap Hakaleng ke jaka palat sans patali ki surok ki lakhang bat palat sans patali ki transformer sam boarding kim tre kam shu ki balai e ya ki phau hajar ngot ki brio ha ka jengdum ki dor ki bashir khai ki lami ha ki rinsan social media ki bapen e ya ki wa ki bakala long ki duriau bat ki balakta jor ya ki babun ki jaka bat ki bala rongru ya ki yeng ki sem